Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nakapati CTV ni priang subai pi baro syaki mat kimat mentaka janmit ski yodo ka khat pratarik ujeliu arhajar arpun rio. Tu ini sedang suara kimat kubor naga jela. Menteri ka Sorkar Jelau bakhmi ikatanat Arts and Culture ba Sanbor Sulai rengkat bat menteri ikatanat ka koj ka khia uba wailat miki sela kila leiban jurip ya ka jaka ka badan marpersya ya ka kyang nang ba Government College Jawai ban penyeng yau mat saknam ba shirin yang jong klawat kari jaintia wa kyang nang ba usembun menteri rangba ka Jelau bakhmi ya katanat kampo yeng ba Preston Tensong Ula kentu yakin nongyalam jongga Jaintia Coal Owner Miners Suppliers and Workers Association bakin long kiba yaisha hakini ki live nai baka sorkar kan wat ya ki lat gelenti ban peniok biang syakipat ba ka rilom Jaintia banti pat ban shalan yau doyong ubat tensong laong bagi donru kiba yalam bakla halor ka Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957. Shen katanat pulit kan sa penmi no ya ke advertisement haga baya day bat ke jingtung kam khnang ban pendap ya ke jingduna ginong tray. Usembot menteri rang ba ka Jelau bakhmi ya katanat kampo yeng ba Preston Tensong ulaya tu bakidon kumba syajar teli ki kam ki balaj hapo katanat pulit bat ya ke jingtung kam on sa pelong da ka recruitment board kumba julong hagis nem baladep. Ka Sorkar Jela kala pediang bantau da ka komiti ka ban kentup ru yau Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District bat kin nong yalam ka Jaintia Coal Owner Miners Suppliers Workers Association nagbanta ban penkre ya ka small scale mining policy ban peniok biang ya ka hok jong kipat ba ka rilom Jaintia banti doyong nakipar kiparit uba PS lengdo ubadai u president ka sengsamla Hima Langrin ula keno baka don ka jing pentut jonggi nongyalam ka Hima hakapor baki khot kidang khenra trading license yakidukan jonggi barjela ki bale ya ka khai ka pateng hayo borsora wakting same ka Hima Langrin uba Brilliant Henry's Yong Pat ula pensyai bagi nong penyai Hima Sima Kim Shimla pentut ya ka jing khenra trading license ka sengsama Hima Langrin nrei na benta ka syongsuk syongsan ki syutokit kenang ban light na ke jing bom yasung tu jingmut lakan no ru bau ba PS lengdo hadien baladep kenra trading license ula lek bentuk lar saya ki kerdop lum khajna jong ka Hima da ka bakan no ru ba ka dei ka kerdop lum khajna beain hakaba lami ke jing yania pedeng ki arkan hon u secretary ka Hima Langrin uba watlat lengdo ula pensyai baka neka kerdop kaladon nado kipor kulong kuma bat kadairu kebala yo jing itu na ka Khasi Hills Autonomous District Council bat na ki borsen syar ka Southwest Khasi Hills District ka Western Border Area Unit ringkat ka KSU Umred Unit balalam khmat daw Education Secretary ka KSU Western Border Area Unit usamla Shooting Star Thangkeu bat President ka KSU Umred Unit usamla Stoning Mauyong kilalet haga yengsa jong usamla Paul Biswal Makri ban ai ka jingburam bat ka jingkan mau i yauni usamla haga jingdap live organize nem ka jingklat no jong u ka KSU kala pentip bau samla Biswal Paul Makri udai riu yale jong ka KSU bala pha yala ka jing em na ka benta ka jing shngan ka jaj riu khasi ka wa kaji maunore umdolun block demand committee Southwest Khasi Hills District kala IT da ka jing chau ha menteri ka Sorkar Jelau bakhmi ya katanat CNRD block uba sustenance sotun ban pensngo halor ka jing dawa ka committee ya ka community and rural development block batmai namar ba ka thanywa kaji maunore bat umdolun kidai gishnong ki bajengai palat na ka maukorwat CNRD block bat na ka Ranikor CNRD block ka Northeastern Institute of Ayurveda and Homeopathy Shillong kalasdang ban rakie ya ka International Day of Yoga nadu ka khatway tarik bat ya ka ba on sapun kot hado ka arpui tarik jeliu arjar arpun riu
bor penyak kan neya ki la pentip ba hakini gisngi balalit no lasdang ya ka jingkilan met yoga haga shlam ajing sumar ka neya bat nangta la beteng pat ban pensung tho ya ka jingmentoi jong ka yoga hagi jaka jingok kai perthai beper ki badan hari lom khasi entang ini pai syakimat kubona ke lengkari Kibor pahara Manipur, kila kem ya ki nyongut ki brio, kentuk ya ki laingut ki erang, jong ki kenhon le no baper, bat kurup ru, bon ba ki tiar siap. Nalor kata ki pulet kila pen praru, ya ki lai pukundai teli ki bunker balas nabe an, ha ki babon teli ki district, lai tu ki he sorkar, negas ni. Tangkat to gani kenta hadin bau menteri rang ba ke Bengal u Suvendu Adhikari ulalit jengo ya ka Falta Assembly Constituency ha South 24 Parganas District Uwei unong trei jongka Bharatiya Janata Party ula Shat Hombor Hagathain kala tala hat jongka Falta ongki pulet negasni. Naresh Gujral khon jong menteri rang badu barim jong kari IK Gujral ula syatok pisa hadu nyo point praklor tengka hagi riu syukor kajing ujor bala mudui segi pulet jong kanong ba Delhi Naresh Gujral ule to ba wei na kinong trei jong la yo ya ka kubor ha WhatsApp na wei number u pen I ya ka dorjong ha sen jam ka benengkong hashwaban penlong biang ya ka examen NEET UG 2026 ka bala bu sngi ban penlong ha ka arpoi tarik jeleu arajar arpun reo ka sorkar Delhi negasni kala penbet kerpang ya ka lek kawan jongki kmegi kpa ke basenran ya ki khon syaki jakat ho examen menteri rang ba ke jela Assam Himanta Biswa Sharma ula kentu ya ki samla pule bat ki samla wat kam ban pen kre na ka benta ki lat kamai ki badang mi thmai kum ka semiconductors ka artificial intelligence ka green energy bat ki kam shnatiar ki bala khmilenti ban pen mentoi ya ka lawe jong ki samla wat kam ka jela wat apdeng ke jing ye per jing mot ke bala ban lam sha ka jing ye pat apdeng kit khot jong ka Shiv Sena jong Uddhav Bala Saheb Thakari ki nong ya lam barang ba jong ka seng Sanjay Raut bat Arvind Sewant negasni ki la penlong ya ka jing ye lang bat kilat pathai kubor ban maham ting ya ki no git khot ki bapet na ka party nyongot ki brio ki basyong ha ka wei ka kali bakan thup ya laingot ki kintei ki badai na ka wei ka snong kila do ya la ka jong ka jing em ha ka por ba ka kali SUV kala hap syakariat ka bajrong sunspa mitar ha ka miet chiteng senia ha Chamba Himachal Pradesh ong ki pulet negasngi kani ke jingja accident kalaja hajan chatrun haga surak mas rund sha hamal ki pulet ke jela Assam kilai okurup yau drop basyong dor kumba khatsau point san klor tengka haga jing penap shrip ha Shri Bhumi bat naugon haga ni ke jingja nyongot kisnar khai drop kilangat hakti jong ki pulet tangni pai syakimat kubor nakeleng kiri ke partai ka bipartisan US Senate Committee negasni kala menjur ya ka ain ke batmu ban penklan ya ka jingye trailang jong ka United States bat ki parlok ke bajie trailang bat pentopru ya ki parlok ha ka Indo Pacific namar ka jing ngokia lor ka jing pen ibor ka China ha South China Sea President ka United States Donald Trump ulaya dateng ya ka jingye te soskular jong bat ka Iran daga bapen ya ka ne ka sen jam kum ka jingjok ha ka bayadai bat ka jingpen kot ya ka thma ha Middle East bat ka ba plebyang ya ka lenti ya ki jihad ketmar na ka Strait of Hormuz bat ka bala khangla junam ya ka Tehran bandon ya ki tiar thma nuclear Menteri rang bado kari India Narendra Modi ula ong ba ka India bat ka Japan kinyai beteng banwan ra ya ka jinye dai hagi benta beper daga babu hakmat ya ka kai peteng bat ka jingbei tingka hadin ka jingkren jong bat usane takai chi bedai menteri rang bado jong ka Japan menteri ketanat kambari jong ka Taliban Amir Khan Mutaki ula ong ba ka jingma ka bami na ki kenhon ki bay trailang bat ka ISIS ki danglong ki jing
ia ke Sarkar Afghanistan bat ia ke ri jong ke Central Asia laya tu kilat patai kubor jong ni kata u President jong ke International Campaign for Tibet u Tencho Gyatso ulakon ia ki nongmi khmat jong ke ri Canada bakin le dak bateng persya ia ke jingkhen ra jong ke China ban penyakhlat jubor ia ke Tibet ia kani ke jing ujor la pelong hadien ba Gyatso ulak ai shaki haka pratarik jelio hakmat ka subcommittee jong ka House of Commons hari Canada kabadai ban pek ya ka hok long brio man brio haka pertai Menteri Rang Bado Jonggari India Narendra Modi ula penlong ya kejingyalang bat u President ka European Council u Antonio Costa bat ka President jongga European Commission ka Ursula von der Leyen hadin balawai kejingyalang jongga G7 Summit ka balalong ha nongba Evian Jonggari France ningasni ka Awami League kala keno bagi jingkul mar san pertai kilanang kio hari Bangladesh hadin bau para jong wei nongelam ke Jubo League ula syasho ha kushtia katba u Muhammad Ali Arafat u nongelam ke seng ula keno bapalat shispang mut ki MP Berim jong ke Awami League ki menteri bat ki nongelam kila syaset patok hado Arsnem klaim ke jing bishar kiba ula keno baki day ki kam san pertai ikan hon le no hatan mingi jongka Republic of the Congo kila pentut ia kejing persyang bani kon persya ia kejing pang Ebola dakaba bat ia ki nonglek ai jingerap khanglat ia ki jingerap ia ki brio bat penkela petwer ia jan arpau hajar ngut ki brio kabala pelong ia ka United Nations bandawai kejingeda bat kejingyolat ka basngain na benta ki kam ai jingerap itu gilong gimat giman kublai